Ngasngoban pediang sngob hai pi sya kanika devotion lengbaga Good News TV channel bat ngawan ra ru ye kajing ai khuble ye pilang baro kat ki bapej ye kanika khubor lengbaga nika step haka kerteng ke bathiang bat kebedan bortam kajong unong pen em jonge uji sukres kabenta na kaktin kajong ublay lengbaga nika step kabang akwa ban ya lam jingmut lang ilang baro kalong kabang lapan syong nong rim na kasithi kabaar skinong koren kalon nong kabasan kadekot kabakat nyaw kikentin kiba ong kumne kumta lada u ru udon ha ukres ulang ujing thau bathumai ki ei ru kibarem kiladu no hakmi ki ei baro kila jialong kibathumai katkum na kanika dekot kabang ladep ban pun pulih kanika pork kapang pedeng jong kajing selok akan ka step ka benta ka bang akwa ban wanra kalong kajing im ka bathmai ka bahau kures Yesu kajing im ka bathmai ka bahau kures Yesu kendiat aswa bangin ya chakmat tungin ya pai kendiat syapang ka bayadei ha ka bayadei bat kane ka snong lane ka kane ka nong ba lane ka snong koren kani ka snong koren kadai ka we na kisnong ki ba paunam ha ki por ki ba menchua la hakaspa kapau haki kamai kaji bat haki wei di ki kam khai pateng kadai ru kasnong kabadon hari grit kabangitip ka rigris ha Europe kadai ru ka jakari ling kabadon nam ha kerendang kendau ha pedeng jong ka Saronic Golf bat ka Corinthian Golf kadai kasnong kabapau baru ha kabaidei bat ki kam lani kita ki jings new ki badon haka bon na kibriu kiba im hakani kasnong kidei kiba im lengkar kabam kadi thala bat kikam auria bat kibriu hakani kasnong kimane shibru shibun ki jaj blay Greek kum ka blay Aphrodite Apollo bat Poseidon bat kiwei de ki jaj blay bat hak kini ki temple jong kini ki blay bon na kilingdo hakini ki temple ki day ki ling do kanthei la jubu ya ki ling do kanthei hakini ki temple jong kini ki blay kum kanuksa ha ka temple jong ka way na ki blay Greek ka baglatip ya ka kum kata ka blay jing it jong ki Greek ka blay Aphrodite kabadon hajrong jong ulum mau siang ubala khot kerteng daw ta ulum akro koren kabalatip ru ya kane ka temple jong kane ka blay jing it kum kata ka blay ka temple jong ka blay Aphrodite ha kane ka temple ladon kumba si hajar ngot kiling do kenthei bat kine kiling do kenthei man la ka janmit ki ju hiar sya surok ban kamai pisa daki kam auria ki jongki bat dei nang mar kani kadaw ngis ngothu ya ka jinglong ka jing im jong kini ki briu ki ba syong hangni ki dei ki ba im ha ki kam lingkar ha ki ba im ha ka jinglong lingkar lani ha ki kam auria dei ha ka bakum kani ka snong ka balingkar ba upol ulaseng ya ka balang Kristan hakasin let yelap kabaar kajong u kabala antat yaka kalong hakisnem sanpo lani sanpuwei hadin ukres hakani kisithi kabaar kajong upol syakinong koren hakalenong kabasan kadekot kabakat nyo upol utho syaki Kristan ki badon syakoren bankot yaki syaka jinglong jingim kabatmai kabahau kres Jesu namar usngotu ba kini ki Kristan ki badon hakoren ki don hapdeng ka jingbom yus ngotu jingmut ka jing yapat hapdeng jongki dei namar kata kadaw upol ukhot yaki bakinlong ki jing thau ki batmai ban bat i no yaki jinglong ki barem ki jongki da ka ba uong lada uno ru udan hau kres ulong ujing thau ubatmai kani ka benta jong ka ktien ka jong ublay ka khodru yangi ka de ka step bangin long kita ki briu ki batmai ki bahau kres Jesu menta to ngin ya pai so kendiat kamut kumno habaong ki badon hau kres habaong don hau kres kabamut
kabangidon kajing ya day bat uji sudah kabasanya hau kum uta unong penim jongi habangidon hau kris kamurru bangidon ia kata kajing long jing im kabakat kum kajing hikai ukris kabamut ngilong kijong ukris kata kadai kabjing mut jong kene kekentin kabang don hau kris kata kabamut kabangidon ia kajinglong kajingim kabakat kum ukris jisu kum kajinglong khut kajing sngorit kajing yaisha kajing yatip lem parabriu kibadap da kajing it bat kibadon ia kajinglong riu belai kumta habangi ong kajing im kabadon ha ukris lane bat ukris kawamot ngidon ru ya kini kijinglong ha kajing im kajongi bat habangi ngidon ha ukris lane bat ukris kita kijinglong rim kijongi kindu no bat ngi kelalong ki batmai daga jinglong jingim kababaha baki wei kinyo i yangi ki ai kita ki jinglong ki barim ki badu no habangidon ya ukris lane habangilong ki briu ki batmai habaong ki barim katheu ya ka jinglong ka jingim kabakan japertei kabangi ngilaju im meno ha ka jingim ka jongi ka jingim bat kijing sngob hathala jong ka perthei kibalong ru kajing ijli hakmat kajong ublai bat ru kiba penlong yangi ki priu ki belajot no kum kanuksa kajing im ka pen sngob ha yakado da ka bale iki kam baman ha kajing im kajongi kum ha ka kam di kabam sngob ha lani ki kam kiba pen buat lani ki kam auria lani ki kam bamsap lani kajing sngo sarong kajing bisni kajing yamai kajing ya kedeukti para breu ka thok ka syukur bat kiwei di ki jajing sniu ha kajing im kajongi kini baro habangi pediang ya ukris ha kajing im kajongi bat ngilalong hau kita baro kila du no ha kajing im kajongi bat kajing keli yangi mentaka step kalong hato ngidon ne em ya ukris ha kajing im kajongi hato ngidon ne em ya ukris ha kajing im kajongi upol ukentu ya kinong koren hadin bo yo sngo syapang kajing long jingman jong ki kristan ki badon ha koren ki bala pediang ya ka gospel henry kajing im kajongki kalong persya ya ka gospel lane ya kajing hikai ki jong ujisu dai namar kata kadaw ukhot yaki bakin habakila pediang ya ujisu ha kajing im kajongki omdei bakin syu sakut tang hangta den rei bakin im kin yaj bat bakin le ru kat kum kata ka gospel ka jong ukres hakane ka step ka bamenta ka ktin ka jong ublay ka khot ru yangi hakane ka step ka bamenta bangin long no ki briu ki batmai haga jing im ka jongi da ka bangin pentemai no yalade bat bangin but ye ki dinjat ki jong ujisu katakan penlong yangi bangin long ki briu ki batmai bat kita ki barim no jong ka jing im jongi ki bangi laju yat meno bat kini ki jing sniu jong ka pertei kin du no bat ngin long ru kanuksa kababaha si ki wei pat ban pen i ya ka dur ka jong ujisu lingba ka jing im kababaha ka jongi bamangiru habangila pediang ya ujisu ka jing im ka jongi om dai bangin syu sakut tang hangta dan rei ban le ru kat kum kata ka ba ujisu ulahika yangi namar ladang imdon ha ukris bat yaj ru kat kum ka jing hikai ukris ngimlong kita ki briu ki batmai bat kita ki barim ha ka jing im ka jongi kin yai sno ha ka jing im ka jongi hadu bakas ngi kan sep no na ka jing im ka jongi kum ta ka ktien ka jong ublay ka khot yangi bangin i no ya kita ki jinglong ki barim da ka bangin pediang yo jisu ha ka jing im jong ngi bat bangin long ki briu ki batmai
Hakan ka step ka bamenta ki paralok ba in. Kakatian ublay ka khot yangi. Bat tongin I no I kita ki barim. Jong ka jingim ka jongi. Bat bangin long no ki beriu ki batumay. Bahaba ki way ki pet yangi. Kinyo I yangi bangilong ki beriu ki batumay. Bat kinyo I ru hangi. Ya ka dur ka jong ujisu. Ublay na ka banta ka buram ka jongo. Amen. Tungin nilit ublay ka jing duway. Isngaw ka ban aingu ya me ublay say sisien pat akan ka step jong ka sngi. Kapangilayo ya kan ka sngi. Kabatumay. Kasngi kababaha. Kabamilaay ha ka jing im ka jongi. Pat bamilaay ru hangi kamet kabakot kabakiha. Bat gilong kumni kumbangilong dailing ba. Kajing it bat kajing yalam bastad ka jumetray. Ngimdan I ban ay hamen re. Tang ban ngu kat badang im ko try. Isngawan ay ngu ru ame yame atray. Leng ba kini ki kubor kani ka step kabangilayo sngaw. Leng ba syakri u jumetray. To ay bakan long kajing kerku nang kamta kajing im ka jongi. Pat ay bakan long ru kajing kerku. Na kamta jong ilang baro ki bios ngo kajing im. Ya kani ka kubor na katiin ka jong me atray. Yarap kersan bor ngi don ringkat bat ngi kips ngi ki badang sa. Bat ikipor ki badang sa jong kajing im jongi. Sngaw ki jing duway ki jongi. Dabar teng jisu ngi pan. Amen.